perlu baru kita pet ya kini ke program ka Palang Presbyterian nong tmai ka pediang sopai pi baru sya kini ke program ki surya ro ha ka bangin sa yo I padio sko ya ki nong dwai ki ba ublei ula ai ka sap ka bakir pang haki bakin wai ki ya ro benun burom yu ting ba ki sur jing wai hashwa bini ya chaprang tung ine pet ya ka jing mut jong kini ki kintin sur jing wai surgeon wai kadega composition le ka jing thao jing pinlong jing pin wonder bat ka jing bu lang jo ki kentin bat ki sur ban wanra ya kata ka bashan ha ki do not bat ki mitsim jongi ha ka bangin pinmi shabar ha ki rukom jong ki jing wai uno wai samu ong ka do no jonga ka shle da ke ka babha nga kren ya kita ki bangale shapang usim utli jonga ulong ukulam unong tho ubastet kisur jeng waya ro kidei ki ba rusoi na ka ba jliu tam jo ka do do brio habangi berkat ya kata ka jeng krau ka jeng mayan ka jeng bha bat ka jeng isne play di parlok ha kani kapor to ines na patpet no ya ka jeng wai jong irreverent ti dekhar kabala ai kerteng bunong siuspa jong ha uim ki parlok baro ki basngap bat ki bapet ya kani ka program ha kani ka por ha ka bakum kani ka por idap ka jeng kuslai ki jeng jinjar ni ud bat ki pisa ka mense man lagasngi ye ap kemidenti lanu bat nangno kan wan kajiyarap habangi pai siki aka baro ki bajia saudong jongi hateng I kumba ndon jiyarap shu Henry kan mau bau blay jonga baru blay jong pi uim udang im bat un yai im udai mau utan rai jong ki jiarap baro mdon jing ka bakrau kat no ro ka ba ublei umla banyarap mdon jing jinjar mdon jing kuslai ki ba ublei umla ban serpai bat mdon jing sitom ki ba ublei umla ban pengkian namar dai mau utan rai jong kajing penkia namar kata tungin sim yakin aka kum kajing penprang kajong ublay yang abad ya pi batungin yai kemit ya lagi kemat show baladakar hem katma katnu un ai hangi ya kam mensim ya kan doknot ka bakrai ban yeng bat banam kenran ai ba kanega jingwai aga nega por kanong ka jiarap ka jing ai mensim ya pi baro ki basngat ya ka to blay un kurku ya pi Jing shitom mensim ka ut kayay pisa lagi kmat shaneng akmi lano jing yarap kanwa kamet ka ut bathar kisya donut kamong badung kiktin diaw suspa unwan ban kia mensim jong alek me torwaya ro yutra jing pakin shem jing kia Kum ki
spa jonga im long plia ding ba ai jing hem man sim jonga halen ti kan te jing sha ya jing dum kan be sha ngai ha jing du ai na pan nu trai der hem kat ma to ai hanga to nut ba klan bangan yeng anom kun trai un krang yang angan ting shan kum kak sia men sim jong alek me tor wa ya ro you try jing ban kin shem jing kya jing kum kin yo la lo gamba bakra tequila pa bunong sil spa jonga uli Shisha atla atrai om don ken kung mami jing tep thali kalon ka jing kermen yang na men sim jong alek me tor wa ya ro you try jing ban kin shem jing kya ki jing khom kin yo la lo kamba bakra tequila pa bunong sil spa jonga uli bao nong sil spa jonga uli Perlu bait hakum kini kapor ke peminta. Unong wai sam upen kan mau yengi. Hakasam ke bahnyo puai ke dekot ke bakat sao. Hindre nga ngan kermen halakasngi bat ngan nang yaro bat yami. Kini ke dekot ke keren yengi bahap peteng kini ke jing bat jing ele. Nginong do jing kermen. Ini waya ro ya ublay, mat kini kepenlong yengi, bangin fokus bangin kami iso ublay, namar ulong ublay ubong jukla, bat ukular ba itno ya laki jong. Te perlong ha kani kapor, tu ini snap sa kawai ke jeng wai ke bla kerteng, try tu yalam yengi. Balar wai da I Mr. Everson Karkungor bat I Mrs. Pendablin Karkungor. Quote Israel Rije Kishaya Jing Jen Jan Ha Jing Dong Rao Ki U
san san hang ta ki lenya paru qua ben yap ya ki hen ray try you la ki sang thi leng ba mo se su no ya lam jong ki pa ken yo le chaka we kari ya lam tu nang ya na ya lam trayangi ya lam tu nang ya na ya lam man la kasmi try to ya lam yangi at bun sin na megi lende ha ki lenti ka birthday is go to ba me don ringka taksan ti me pya me ba syakari jingku langi trang ban poi sya thai men sim kas liang chi sha and what ino try what ino yangi habe men tangi one still one snow ya lam tu nang ya lam trayangi ya lam tu nang ya lam man la kasmi try to ya lam yangi Richard Omenski Toya lam yangi du Richard ding men mit quat shamingi kme Richard Omenski Toya lam yangi du Richard ding men mit quat shamingi kme ya lam tu nang ya lam trayangi ya lam tu nang ya lam man la kasmi try to ya lam yangi try to ya lam yangi ni ai ngồi yêu play bầu lại lắm như ni cũng bầu lặp lại cái khuôn Israel hak jing ya dan ti jong ki kum jo ru ulai ya ran kat bat ni ling ba ki ni ki jing tan jo ki bangi ya mat bat ni ya kendo kesam ka balai puar ka khot ka bhanyo ko ong milong ka jakari jonga men ri yanga na ka jinjar men ker so dong yanga
da ke jing wai ke jing pelat te perlok baro ublei jongi ulong ubabha pat ke jing isn e jong u kane bam jugun pat kum ki khon ki jong u ke e ka ba mangi pat ngin siu ke liang ya ke jing bha ke jong u da e ngin siu ke liang kalong ke jing wai ka bangin se yo sko menta ka balar wai da iremika kharluki pat iba baladon bok khar kamni pat hadin ke ni ngin se yo sko ya ke jing krelling pot na I pastor I jongi I pastor W Shilla
Sai sin ai kublei pi baro ha ka teng ka tiang bat ka bron bor tam ka jong trai bat unong pun im jong yu Jesus Christ ngangai ublei la kur khu ngi ling ba ki khubor ki bangi la yo snow ling ba ki jing ruai te ha ka ne ka por nga shukwa ban yalam jing mut ya ngi ling ba jong ka ni ka jing kren la ni ka jing slok ka balingkot ki parlok baro kasnem arajar arpo kalong kasnem kaban sa jing kan mau na ka banta jing baro kadi kasnem ka bangin om klet shu ha ka jing im jong i ha kini ki kindiat teli ki benai ki balalej ngilayo isi bun ki jing ja ha leng sau dong ka perthai nga tharai baro ngi dang kan mau ngi kan mau ha ki benai January ha balas dang jong kani ka snam ha ka bas dang jong kani ka snam ngi kan mau ya ka Australian bushfire ka balas dang nadu ka snam arajar kat khandai bat ka bala betengru sya ka snam arajar arpo bat ka balakta ya ka jing im jong ki brio bat kum juru ya ki merat ki babun ki ba la syakta hakani ka ding ka balapur keleng jong kani ka klau hapo Australia hot habangi ya pek ya kini ki jingjangi ngi smo kuslai men sim ngi ling amen sim ngi ong palai ba kini ki ja palai ba kini ka wanja naman ngi pek bala ki brio ki babun ki brio la display si ki nang ta ki merat ki bala syakta ki bala syabam hakani ka ding hot nang tangi kan maru ya ka wepat ka jingja ya ka flood hapo Indonesia kani ka flood kala penlong ya kumbas saulak ai ki ying brio baki hapan kenriak no naga jaka ka ba maki ki jusong jusa namar bakani ka kalawan ban kentur saka jaka ka ba syong basak makibat kumba ndriu pun ndriu teli ki mensim brio ki ladu ai hakani ka jing slay bat ha kani ka bangimat menta hakani ka snam arajar arpo ka balapan ki ya ka perthai barok kowe kadai kani ka klam corona lani covid-19 haba kani ka klam kalawan mdai syu tang bangi yo sngow ya ka kubor ka baja saki wei pat ki jaka ka bakta ya ka jing im jong ki briu bat ki jing thau ki jing penlong baro ndai ndah ba kani ka klam kawan ngi sngow thuru ba kani ka klam kalawan hadu ong no kalapoi hadu jan ki khandop yeng ki jongi hadu ki yeng ki sem ki jongi ngi yo i ba kalawan syadu kini ki jaka ki bamangi ngi syong ngi sabat hadu mentah kumba arlak sanpu prahajar lai spa ndriupo tam ai ki mensim ki bala du no yala ka jong ka jing im na kani ka klam bat ki parlok baro kini ki jing ja habangi perkhat ya kini ki jing ja ngi ong balai kini ki ja lane balai bakini ki wanja ha kani ka jing im ka jongi hoj wat la rangi tip kum ki khon ki jong ublai bangi ha banyahat im ba ya ki nam sniu kin sadan ki por ki bangi ngin mat ki jing ngin mat ya ki jing tenju ngin mat ya ka klam ngin mat ya ki jing slay ngin mat ya ki jing knyu jumai ten rei ngam artatin babaro ngidon ke jing smau kuslai hala ka jong ka dok not bat ka mensim ke jingi bat ki parlok baro nga kwa ban ban kan mai pi badai ha kan ni ka snem kalami ru ka wei ka movie lani ka wei ka film ka bal ai ka teng I Still Believe kadai ka film kadai ka jing thu khana ka bala ja shisha ha ka jing im ka jong wei unong ruai gospel bo pau nam ha Jeremy Kam bat ka kurim jong u ka Melissa ka bala mat ya ka jing pang cancer ha ka jing im ka jongka ha ka ni ka movie lapen i ya ka jing ya nanti ka ba bat ka ba kelan ka ba shitom jong kini ki armut shikurim ha pedeng jong kini ki jing kini ki armut shikurim ki ya pendem ha ka jing dwai bat ki ya ishania ha ka bor ka jong ublai nang ta shushu ka ba kampen no mensim ya uni unong ruai ya Jeremy Kam ka de hadin ba uladai bandu no yala ka jong ka kurim jong u na kani ka jingpang ka ba kani ka kurim ka jong u ka don ki parlok baro ka jingdu no jong u yala ka jong ka kurim kalalong ka por ka ba tam na ka benta ka jing im ka jong u kani ka love story ka ba long faith base ka ba lapen pau ha kani ka movie kumno ba kini ki armut syukurim ki long ki briu ki ba i yo blai bat dai ha kata ka por hadin ba Jeremy Kam uladai ban du no ya ka kurim ka jong u dai ha kata ka por ha ki jing ling a ki jing pisa jong ka mensim ka jong u ula thau ya ka wei ka jing ruai ka bu ai kerteng I Still Believe bat balapan kerteng ru ya ka ni ka movie I Still Believe ka ba le singin daong hagak tin kasi ngadang yai nget larang ipet ya ka ni ka movie
bat ladangi puli ya kani ka jingruai ya ki lyrics ladangi snap ha ya ki kentin jo kani ka jingruai ha kani ka jingruai ngin yo i ba u Jeremy kam u la nang pen scam shu shu pen ban ya ka jinget ka jong u ha u blai wat ha pedeng jong ki jing tenju ki ba ma u kendu ka chorus jong kani ka jingruai ka ba u Jeremy kam u tho ka ong kom ne I still believe in your faithfulness. I still believe in your truth. I still believe in your holy word. Even when I don't see, I still believe. Ngadang nget hakajing long ka ba yai ne ka jong me. Ngadang nget hakajing shisha ka jong me. Nganget hakaktin ka ba khut ka jong me. Wat la dang ngam yo i ya me Henry nga dang yai nget. Kani ka jing ruai kalapan ki kalapan kani ka jing ruai kalapan kia ya kita ki jing kuslai jong u. But they ru bahaka ni ka jing ruai ba u Jeremy kam upen pauru syaka perthai ya ka jinget ka ba ma u don hau blai u ba ma u syakri kani ka jing ruai ka lalong ka inspiration ka encouragement ya ki ba bun ki mensim ki ba kodor ki ba ya ding ba ya ki jing bat ya ki jing le ka jing em ki jong ki ba ya kendu ya ki jing ka jing du no ya ki ba ki ba thon ki jong ki Henry ka lalong ka khubor ka lalong ka bor na ka benta jong ki parlok baro ki jing ruai ki long ki kentin jong ka dok nut ki ba penmi ya ka jing snow ka ba na syapo bat ka ba pau pat ha ka rukom jong ki kentin ki ba labu ha ki sur para benget ja ayu habangi ruai ro ja ayu habangi ruai ro yo blai para benget ki parlok be jong habangi ruai ro habangi ruai ban mani yo blai ngi ngam jeli ru ya ki jing hikai ki ba kenjaman si habangi ruai ro ngi ngam jeli ya ki jing hikai ki ba kenjaman sim ka shiti shaki kolosai kala nong ka balai ba ka khat riu ko ongkom ni ka ktin ukris kan shong kerhai ya po jong pi ha ka jing start baro da ka ba hikai bat da ka ba ya sneng parlok hi haki sam haki jing ruai bat haki jing ken ut ba kenja mensim nang ta ja ayu habangi ruai ro ki para bengai bat ki parlok baro habangi ruai ngi pen klan ru ya ka mensim hapdeng jong ki jing le si ngi perkat pa ki jing ruai ki dei tang hakapor ka bangi mat ya ki jing kemen ya ki jing snoba hendai ngakwa ban pen kan mau ngi wat hapdeng ki jing le ki jing ru ngi la ban ruai namar kilong ki jing ai mensim yang ngi bat kila ru ban long ki jing pen khia ya ki mensim ki jong i hakikam jong ki apostle kan nong ba khat re du khat ka ba arkusan ngi kan mau ya kani ka jingja ka ba krau ka balaja ha ka jing im ka jong upol ba usilas kilay ruai bat kilay duai wat ha ka por ka bakidon ha ka jingjinjar ha bakidon ha ka ying mendi nang ta shushu parlok biit ja ayu habangi ruai habangi ro yo blai habangi ruai ro yo blai ni matru ya ka jingsuk bat ka jingkemen ka jong utrai ni matru ya ka jingsuk bat ka jingkemen ka jong utrai ka sam ka bakhandai bat ka dekhot ka ba ar ka ongkom ni ngan sngokumen bat ngan le risa hame ngan ruaya ro ya ka kerteng jong me ame uba hakli tam ki parlok baro u Jeremy kam u la shem ya ka jing ruai jong u la shem ya ka ta ka jing ruai ka bala penkhia ya na kita ki jing kuslai na kita ki jing at pelung ki ba umat ya kendu bat uong ya kini ki kentin I still believe in your faithfulness. I still believe in your truth. I still believe in your holy word. Even when I don't see, I still believe. Parlok baro hatu mangi. Ngila syammo ya ka jingruai jongi. Kai ka baka dok not jongi ka tit habangi berkat syaphango blai. Para bengej bat ki parlok. Kalom ka jing pen kan mau batungin duai. Bana ka dok not jongi kan mi ka jing pla jongi syapang ublai bat kan mi kata ka jing pla ka bangi berkat syapang ublai ubamangi ngi syakri le se kala benong bangi ngim nang ban ruai ngim nang ban tho jing ruai tang man rei ke ka badon ha ka dok not ka jongi ka jing berkat ka jongi syapang ublai
kata kajing tiet kebadan hapok kadok nut kajengi kajing berkat ka bamangi berkat sepang ublay kata hi kandai kajing ruai kajongi bat ki parlok baro ngadwai ublay ba ublay unia rap yangi bamangi ngin syam ya kajing ruai kajongi bamangi ngin syam ya kajing ruai kajongi habangi ngi berkat sepang ublay ubamangi ngi syakri tu ublay unia rap yangi tu ublay mkerku yangi lingba ini jing selok iba lingkot kadwai ublay pamapi pensyam ya kajing ruai kadok nut jongpi ublay mkerku nangam ta buram ka jong u amen. Ublay shibun ya pastor ublay unang kerku ya pi bat ya kajing syakri ka jongpi perlok baro ngim artatien ba ublay udon rekat bat ngi ngim artatien ba ublay unang yalam ya kajing im jongi shimen unang ya idon rekat bat ki yeng kisem ki jongi bat unang yada ya kari bat kajat pendriu hi baro kowe ti perlok baro kum ki khun ki jong ublay tungin penrit ngin dwaya khmat jong u bat phai no anang ki pop jongi baro kum ta ublay un sngow un map bat un pen kia yangi shimet bat ya karihi baro kowe bat ha kani kapor ngin yo sngow ke jing rai ka bakat do ka ba why da I meda care khar kongor bat ka kerteng ka jong ke jing rai ka de kin mau try ya kari khasi Ngin pinkut no ya kani ka program ki surya ro bat ni ai ku play ya I Reverend Tid Khar Mr. Everson Khar Kongor bat Mrs. Pindaplin Khar Kongor I Mrs. Remika Khar Lukhi bat iba Baladon Bok Khar Kamni I Pastor W Shla bat kumju ru I Kong Medicare Khar Kongor bat ka jing ku play ka bakir pangi ki ka long ba ki la kloi ban ai ki jing vai jong ki ban pindon kam ha kani ka program ki surya ro to blay unang kerku yaki kaktin ka jong blay iwe yo anes kalenong ka basan ka khot ka basan ko ong u e uta u ba job no thiaw ya kata ka perthe tang uta ke nyu banget ba u jisu u long u khun u blay ti parlok baro yin sa mat ya ka jingjob ka kerteng ka jong jisu u blay un kerku yapi tu minute wai
Ni aingo yeme atrai. Bagi lala atrai ban pendap ya kani ke program kisur yaro. But ni aingo yeme atrai bagi la yo sngo but yo I kitu ki jing right atrai ke balong ki jing ku ya ke jing im ke jongi shimet. Try ni tuai pa ba it ba me menangge ku ya gi wei ke yeng ke sem ke jongi ba tu ai ba ka jing ku ke jong me ka long lem long ringkat bat ka yeng ki sem ke jongi bat ka balang ke jongi hang ne ha nong thamai bat ki balang ha kani ka ri khasi ke jongi bat ki balang keleng satlak ke perthei minta hadu hala kertaru amen.